In a major escalation tonight, many were aimed at Tel Aviv, where residents scrambled for shelter. Earlier in Gaza, a 13-story residential tower teetered, then collapsed amid black smoke. Residents were warned to leave by text messages from Israel. Khoblai phi baro ki men ki para ki page ye ke channel te ngakar pade phi tongine puson ka tugat ni nagak tin ka joblai ha ka be dai berkini ke jingja ki bajang te po Jerusalem ha po Israel ha ki sngi new i ba kilong ke jingja ki ba kraw bat ki bala ban pendep ye ka jing thulupa juga tin ka joblai bat ngis kem ka ni ka jingja karamja satia klam ka jingtip ka joblai hado man daga sngi daga hajar ki roket kilawan hapo jokan nong ba Jerusalem hapo Tel Aviv basikwe ki jaka balasiat dak Hamas daki bom daki missile daki roket bat kumjo ke Israel ro kalasiat panhap daki bom nama katang la banang bakani ke jingja kamrishu ke jingja ke baret kade ke jingja ke basir khai ba deha ke ne ke por ngan puliswa ke bakat tu ne ke the court Bible ban sesuatu ia ke jing thulupa juga tin ka joblai kumno ko ong hagabede bat ka Jerusalem bat ka Israel te yo bak kini ke sngi ke long ke jing pendap lani ka ni ka jing ja ka long ka jing pendap ia ka jing thulupa juga tin ka joblai ngan puli na ka kitab Ezekiel nong bakat sau ka de khot ka ba arpuwei arpuar kong kumni namar kumni ong utrai ublai sakat no lele habangan pha ia ki sautli ki jing penchitom bajur jonga halor ke Jerusalem ia ke Whitelam bad ia ke namsniu bad ia ke merat barunar bad ia ke klam ban otno ia ka bad briu bad merat pen ban hakimi en pensang ta ia i basa ia iba en rongno bad kun shinrang bad kun kentai hakimi ke ne wanno ashipi bad pinu i ia ke lenti jongki bad ia ke jingle jongki ten sepentingan ye pi syapang kata ke basniu ye ke ba ngalawalam halor jong ke Jerusalem ye pe ye kini ke benta ke bala tho ane ke tin ke joblai ha go blai ong ba un pha ke jing penchitom ha ka Jerusalem halor ki bri ke jongka leng ba kini ke sautuli wei ke long ka Whitelam al ke long ka namsniu lai ke long ki mrat khlau nang ta ka sau pade ke khlam ha ka ba dekini ke jingjia an otno ki bon ki breu kamut bon ki breu kin yap no bat kanja ka bakum kata kene kalong jing pensitom ka joblai ka Jerusalem namar ba ka Jerusalem kam itho setia yo trai kamot doblen pha ye ka klamun pha ye ki thama un pha ye ki notion man let ye let thama ye ka Jerusalem namar ba kem sim itho setia yo trai na do ka bab Jesus Christ wan hagane perthei na do ka baning kong kilong ka jaj bin riu balajit daw blay nado ka por jong u Abraham Isaac bat u Jacob te kiladon baro khat ar tuli ki jaj te u blay la ije ya ka ni ka jaj bin riu bola phakhnang yo Jesus Christ ka porthai na ka banta ka ni ka jaj bin riu ban pen e me ka ni ka jaj bin riu bekin itu ye law jong u blay kini thu ye law jong nong thau ten rei hakapor ba Jesus Christ wana pathai kem sila pediang setia yo ka Bible kong ba ulawan si ke la ki jong hanre kita ki badai la ki jong kem sila pediang yo te nagat kadaw ki jasibun ki jingja po Jerusalem hapo Israel tang nagat kadaw hib namar ba kem ithu yo nong penem yo Jesus Christ ko Messiah jong ki Pulis shu naga kitab jong sekharaya kalanong kabakhat ar kadekot baneng kong ter ngin syam bau blai kuran direct ya kene ka jaj ben riu ba kan long ka khuri ba panchat lengwet hapdeng ka perthai brakawai tuan puli kene ka por ka jingkit ka tinu trai ya ki Israel kumni uong utrai uba siang ye ke beneng bat ba seng ye ka nong rim ka khandau bat ba penlong ye ka men sim ubriu hapo jong o hakeme ngan penlong ye ka Jerusalem ke khuri ba penshat lengwit hakipat ba baro ki ba saudong bat baro ki judaru kan long kata ka jingker kot ye ka Jerusalem
kan jati hagat kasngi bangan penlong ye ka Jerusalem u mau bakhia ye ki pajba baro ki ba penkit ye ka haki an pen mongsat ye ki bat ki jat ben riu baro ka khendau kini lumlang persya ye ka Pulibiang naga kitab Sekharya kalau nang bakhat saw ka dakhot ka baar ongkum ni nabangan lumlang ye ka jat ben riu baro banile thama ye ka Jerusalem ti an job ye katakan nong ba bat an ti ye ki ying an khnyot nga ye ki kanthai bat chiteng kan nong ba kin lech no ban long marau bat kita ki ba la pensa no pajba anam pendu no na katakan nong ba kini kilong ki jitulupa na kaktin ka joblay phang ka Jerusalem ba ki ri jo ka perthai bat ki jaj ben riu jo ka perthai na barasodong kinilet ma persya e ki Jerusalem di henry nang ya pej nang ni chekmat lakanik ka jingja ba menta ha Jerusalem ka dei ka jing pendep ka tin ka joblay ni kanang ja shushu da ka wepat de nang ni chekmat nang ya pej ya ka ne ka khobor nang teng bian residential apartments and a number of media outlets including Al Jazeera and the Associated Press. It had been evacuated following a 1-hour warning from the Israeli army. In a statement, Al Jazeera condemned the bombing and said it was a, quote, clear act to stop journalists reporting on events. Israel's ground forces have continued to fire heavy artillery into the besieged enclave.